Khur nakaslem jong unongsan Hima. Ka kenhuan yelekai jong Rising 11 FC kalayo ban Khuri kanam Lahduh ha kalampung yelekai football ya kabala tip kum ka first knockout football tournament arajar apuar ya kabala penlong da Mawkadiang Sport Social and Cultural Club shushu kalong shisha ka jing yelekai ka ba itanat ba ha ka ba ka nam tam jong Rising 11 FC kalawan tangleng ba ka jing yo ban penlem no da saugul lakaway ya kalang PFC lengba ka jinga shot tie breaker hadien ka jinga khat damar shigol ha ka jinga le kai final persha ka bala long ha ka sining kong katayo Hamadan Mawkadiang West Castles Hagati kasngi yakana man of the match layok ban Khurdu Padam Chetri goalkeeper ka Rising 11 FC Hagaba uba apsharai langs iem ulalang ukongsan katba uba bijana DSP headquarter West Castles ulalang usembut kongsan Haga jingdan lang ru usordar kasnong Mawkadiang HP Puwen ki dekhot jongka Mawkadiang Sport Social and Cultural Club ki riu rangba bat ki wei ki bala samru ya ki khusnam ba kenthop ya ka song ka basilak tengka syaka kenhun Lahduh ka Rising 11 FC bat san phawajar tengka syaka lang PFC kum kan namrem harangkat ki medal bat ki wei Jom kedai kat nyem.